Bah Banteidor Lyngdoh, Myntri ka tnat ïalehkai, ha ryngkat ka jingdon lang u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar, u la plie pyrda ïa ka lympung ïalehkai football ba la tip kum ka Spring Festival Football Tournament 2022 ba la pynïaid da ka Mawlangwir Sports Club ha madan Saitsnat, South West Khasi Hills District. Bad ha kane hi kajuh ka sngi, u Bah Banteidor Lyngdoh u la plie paidbah ruh ïa ka madan ïalehkai kaba la dep ban shna pynbha ha kine ki khyndiat snem. Haba phai ha ka jingïalehkai, la ïoh ban pynïalehkai sdang ïa ka Seh Lajong Football Team pyrshah ïa ka Rangdajong Sports Club, ha kaba ka Rangjadong SC ka khur ïa ka nam jingjop da 3 kol la 1. U Bah Banteidor u la kitbok kitrwiang ïa ki samla jong ka South West Khasi Hills District ki ban sa leit ïashim bynta ha ka Meghalaya Games ba kin ïoh rah ïa ka nam jingjop kumba ki ju wanrah nam burom ïa ka dong ka thaiñ bad ïa ka jylla hi baroh kawei. Kiba ïadon lang ha kane ka sngi ki kynthup naduh u District Sports Officer, u Bah D. Syngkon, u SDO ba la shongthait jong ka Ranikor Civil Subdivision, u Bah H. S. Diengdoh, Bah Soundar Kaji, u Myntri jong ka shnong Mawlangwir, Bah N. S. Wanniang, ki nongkitkam jong ka Mawlangwir Sports Club bad kiwei kiwei ki riew rangbah jong ka dong ka thaiñ. La pynshit pynshngaiñ ïa kane ka sngi da ka jingrwai pdiang na ka Ïong Lajong Musical and Cultural Organization bad ka jingshad tynrai na ka Ri Maram Academy. Ha ka kam ïalehkai ym ju don politics. Kata ka dei kaei kaei ba nga kwah ban ong ïa phi. Na ka bynta ban kyntiew ïa ka kam ïalehkai ma phi ym don politics. Ha ka kam ïalehkai ha sports ym ju don jaitbynriew, ym ju don ïa. Ngi long man kawei. Te dei na kata ka daw ma phi kum ki khun samla to ïatrei shitom. Ka jingpynkhreh na ka liang ka government, ki infrastructure kiba biang ba biang ong ïa phi. Ngin tei ïa ka GN complex mynta ka la ïaid kumba 40 klur. Ba ngin ïoh ïa ka natural turf kaba biang, ba ngin lah ban wan ïaleh ïa ki jingïalehkai international bad ka indoor stadium kaba 100 klur. Kata ruh ba mynta ngi dang pynkhreh ban tei hangtei. Te ym dei tang ba kane ka government ka ong ïa phi ka leh ïa tang na ka bynta ba ngin ong ngin peit tang ïa kata ka jinglong jingbam jingbit jingbiang tang hapoh Shillong. Tang ba ka capital ka dei ban biang. Hynrei ka government jong ngi ka don tang kawei, ban pynïar, ban ai ki jingtei kiba biang, ban ai ki madan ïalehkai kiba biang sha ki thaiñ Mawkyndong ruh. Namar ki nongïalehkai kiba tbit ngi, ki mih na ka thaiñ Mawkyndong. Te na kata ka daw ma phi, nga da sngewkmen ba nga ïoh ban ïadon ryngkat lang bad phi mynne, bad na ka liang jong ki riew rangbah haba ki wan sha ka kamra ka jong nga ban kyrpad na ka bynta ba ngin wan ïadon ryngkat lang. Nga ong ïa ki peit 16 tarik nga mlai, nga kynmaw ba ngin duh 16 tarik. Kumba ka nam bad ka burom ngi ïohsngew ba ka thaiñ Mawkyrwat ka dei kaba sei ki khun ïalehkai, kaba sei ki khynnah ïalehkai. Trei shitom. Wat ngop kumba ong i Bah Rynning mynta ha ka jingdih basniew. Namar nga shu ïohi tang kane kawei ba ki khun samla ki jong ngi tang shu la kiew, tang shu la kham biang, la kham long popular. La rah bor ko madan la risa shu paidbah, eh. Tang shu la ïoh bor tang long shu la risa, eh. La sngew, ngan ïathuh ïa phi kaba sngewsih ka long ba la kiew ka jingsarong. Tang shu la kiew ka jingsarong, ba biang tang ba ka jingsarong, tang ka jingjot ka la wan noh. Ka la wan lang ryngkat ryngkat. Kawei pat kaba ngi i kaba sngewsih ka long ba u khynnah ba dang tbit ba 27, 28 snem, ba dang plik ba ka rta jong u, 24 snem shane. U la tbit ba, u la ïoh ban ïalehkai na ki team kiba heh, ban ïalehkai hapoh I-League. La bit la biang, hynrei kaba sngewsih ka long ka rta kaba dei, dang dei ban ïoh sendot ban ïalehkai national ruh. Teng teng nga ong ïa phi, la ngop noh ha kiei kiei kiba bha. Kata ka dei kawei, bad kaba nga kwah ban ong ïa phi mynne. Ïa kata te ngam lah ban khang ma nga ruh, tang ba ka dei bad ha phi ban pyrkhat. Peit bha ïa kane kawei. Kaba nga ïohi ba ki player jong ngi kiba tbit. Teng teng nga ong ïa phi ba la ïa risa la ïa pyrta palat ka samla ka khynnah hapoh madan, mo, tang shu la mih hapoh madan, la ïa risa la ïa kynduh na bynta u player. Ong ïa phi, la kum ïa beit noh ïa ki samla, la shongkha noh ka dei ka por. Phi kaba ktah ba phi la shongkha, kynmaw ba ong ba ngan, hoi phi ïalehkai ïa biang ni, tang ba phi pat dei professional player. Teng teng kan sa don pat ka kam ïing kam sam, kan don pat ka jingïa. Thut sa ïing sem, ïoh siah, paham, ïoh siah, ïa. Tang ka than ïa tu ki, ïalehkai ba. Kine kiba nga ïohi ong ki international player, international player, kane tu ki pher ba ngi wan tu. Namar nga ong ïa phi ba nga la ïohi kine kiei namar ki bun ki paralok parajor kiba ju ïalehkai nga ong ïa phi kiba kut noh ha kita kiei baroh. Ba kim lah shuh namar la ban sa ka kam ïing kam sem la shu ka la ktah, ba ka practice shu ka la ktah. Te dei na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi ban sneng ïa phi ba kata ka dei ka kam kaba U Blei u la buh, hynrei lada phi dang biang ha ka kam ïalehkai pynban U Blei ïa ka donkam ban sei ïa ki player kiban ïalehkai national, ym dei tang nga ong ïa phi ban ïalehkai I-League. Nga kwah ban ïohi ki khun samla ki jong ngi, ym dei ban kut tang katto katne ngut kiba ïalehkai ha ki team ISL. Ha ka Goa, ha ka Mumbai, hapoh ka Bengal, ki don ki team kiba ïalehkai, ki khynnah jong ngi kiba ïalehkai. Hynrei duna ban compare bad ki khynnah Manipur, ban compare bad khynnah Mizoram, ngi la duna mynta. Kita ki khlur ki jong ngi, ki khlur kiba ngi ju ïalehkai, ba ngi ju kynmaw nam, jong u samla Eugene, jong Aibor, jong Wailand, jong Marangki, mynta ki la shong thait. Hynrei mynta nga ong ïa phi ngi kwah ban sei biang ki khlur na kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi donkam ban trei shitom, ka government kan don ryngkat lang bad phi. Ngi sngewkmen haduh katta ban tip ba kine ki nongïalam jong ngi, ki Bah Pauline ki don hangne, bad kiwei kiwei kine ki players kiba la ïa rung kam sorkar na ka daw ba ki don sap ha ka sap jingïalehkai. Ka dei ka jingkyrmen ïa phi ki samla kiba don sap. Bad ka jingpynshlur jong nga ka long, na ka bynta jong phi kiba don sap, sngewbha ban pynleit jingmut, ban da leh shitom, ban da practice. Bad kawei kaba nga kwah ban ai ka warning ïa phi ka long, wat nym shah ngop noh ha ki jingmlien kiba sniew kum ki khun samla. Bun bah ki samla ki la ïatymmen noh khlem dei por, ki la ïatymmen noh ha kata kaba 30 snem. Tang na ka daw ba ynda ki la ïa nang ban ïalehkai football, la don kiba thied, kiba siew ïa ki ka dor kaba rem, ki la sngew pahuh bad ki la ïa bam bha palat. Kat haduh tang katto katne kim lah shuh ban ïalehkai, la khia than namar ki la ïoh bam bha palat. Namar kata nga buh ïa kane ka jingmaham ïa phi ki khun samla kiba don ka sap, ha kaba U Blei u la ai ka sap ïa phi, pyndonkam hok ïa kata ka sap ha kaba phin ker ïa lade ha ka bam ka dih. Khamtam eh ka practice ha kaba phin minot ban mareh man ka sngi man ka step, khnang ba ngin kwah ban ïohi ïa phi phin leh slem ha ka jingïalehkai. Kam pat dei ka por ba ka shong thait noh ha ka kata kaba 30 snem, ha ka kata kaba 25 snem, bad ong ba la slem eh ym lah shuh ban ïalehkai. Kam pat dei ka por. Ngi khmih lynti ba ki nongïalehkai kin ïalehkai haduh 35, 40 snem. Khamtam ki briew jong ngi na shane ki dei ki briew kiba eh kiba khlaiñ, ki dei ban lah ban ïalehkai haduh ka kata kaba 40 snem ruh, lada ki pyrkhat ïa lade ban lait na ka bam na ka dih. Te namar kata shisien pat nga kyntu ïa phi ki samla baroh ba nga kitbok kitrwiang ba phin lah ban im ka jingim kaba bha, ba phin ïa kiew ha ka sports. Bad nga kitbok kitrwiang ïa ki ar tylli ki team. Hooid, ban long kaba lah ban jop ar ar, tangba kam don kata ka lynti. Hap ban jop beit tang kawei. Namar kata ka dang sah sa shiteng, ha ka shiteng half time ne kaba phin ïaleh, phin ïa don bun ka por ban ïaleh bha, ban pynitynnad ïa ngi ki nongpeitkai. Bad ka jingïalehkai bha jong phi kine ki team kiba nyngkong kan long ka jingkhring biang ïa u paidbah ban pynkynmaw biang sa shisien ba kane ka madan, kane ka madan kaba la ju lum ïa u paidbah jong ka district, ïa u paidbah jong kane ka dong ka thaiñ, ban pyndap ïa kine ki lum ki them baroh khoit. Naduh na ka surok ki dap ki paidbah ha kaba ki peit football.